Hadian riusi ke jingwa di ba Boniface Korba ha janmiet laitrik ujeli war charpsan lap ik medyap chung u ke ba per harod wa abaret kabadan hadong maukhap ke sedong maunai East and West Khas Hills District kat kum ke chingi thu na ki bahieng laong bo ba Boniface Korba ulami na liyeng ha kamiet arphan laitrik ha kapor kum ba prabaji ai ban lech sedukan henrai waradu ki por kharwai lani khat arbajiru uklamwan phaishu shiliyeng kumta ka singi ka babut ki bahiyeng kila penlong ke jingwan bat haba amlap kila shumut bu dangdon shiyeng ki perlok henry hadu kalai puitrek ucemang ajar sanru uklamon pai satya shalayeng nakliang ki bahiyeng ka shnong kila penlong ke jingwan yu henry amlap satya kumta hak strek ujli war jarsan ki lej ban pentep ki bor plate ke Mairang Police Station data dak janmit laitrik benai jelio ar jarsan talap ik media bu ba Boniface na ketika wa the way khna badang lej khwaido Bat nakaliang tu kuna pula pentip marmar show sordar kasnong. Nakaliang ibahiyeng gila ong bakimla ban ong. Balakad don kajing syasyo adusman. Henry get up ika postmortem banlap ika jing shisha. Kipulet mar sentip ika ni. Kila hiar marmar syakate ceka. Bari ka media buba Boniface. La penkit dong Syatirot Singh Memorial Hospital Mairang. Banle ika postmortem. Ka jing tip ka jonga kum kiba hajing san kum ya ukni te ka jingcha jong te ka long na du ka ne ka ar khandai tarik banai me te ar hajar san te ha ka jinglet ki jong te long ha ka to ka mit te long mi na ying ong ba ka ba mi na ying kom to trai nyo khra ba jem to ya lech ong ba ya lech cha dukan te hadin nang tapat long andai lami na ying pat hadu kumto khatway khat arbaje poying ayushu te akasmi kabadai lai photarik ro long la shuyawat kumne kumtai long ba yo let's say la bandon ha ying paralog ne hang tai te hadin haka lai photarik ken marba imwan simwan ha ying te la ya penlong no dak ban yawat snong ban ayu te hadin ba lewat katugan ne long ngim yalap ngim ayu te hangta ke long ba ngisa pentik ru haki bor jong badai ka an la ne ki pulit ro long kila persang hi ban ya wat la ne ban ya ayu te nen kasni den ka balong kasni like terik te long la don no mano ba yo i hang long utau khna ubalap ya u ne u baja ka bamut long u dei khna uba su mut ban lek khwai te ha ka por ba u mut ban lek khwai ha ka ta ka jaka ba don na i ken te u yo i no ya tu bri balong tu te la pertip no ha ka snong te ma ka snong la ai jin tip ha ki por jong ki polis te ki polis ki lawan te ki la le ya ka bankan ka jaka simatar ka jing jeliu jong ka inda jeliu thang tau ha ka bayadai bat kane long ya ubreu te long bros kataru long ubreu ba chisur sidur te ha kata ha ka jing yat ke jong te kum ubreu bala san te yo la se ka don kanu ka jing ya ka chia hang ne hang tai te long ngi na ka liang ka yin ka sem ru im la ban tip ya kata te ha ka bayadai bat kane ka jing chia ka bala chia ka meru long nakaliang jongi kum kayi ngasam ting num la ban ong ba don mano ba le kumno la ne sap penyap no na marba katu ka long nimla ban tip long ya kata te long sandal adat ban le ya kane ka tes ya kayu te hadin mata te long ya le se ka da pau ba don mano ba syo la ne ba le ya kata kam te long ta ken kan sapa Habatin, pej bahagi kishap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam duna ki eki bate ye kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ye kishap plus F haka jingsom. Yeki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jing ki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yeki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bhak ka jing im bakam bhak pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya